kumba pilai hi na kapor bangi don rangkat bat ka kun hon jong ba dan banyaki banyadawa ya ganeka penting no ya ganeka job reservation policy apo ke jela ke jongi dan kapor ni don rangkat bat hakane ka khapro kumba pi na do pastang bage plasang banyaki ni don lang hakane kinti mispa ban ai ka khubor ka kerwo sarkar balada JIA barden lada idai drip kumut kito kilai puwai ngot kijongi kito ki haban dai drip lah kata kada jing maham ka ba bat nangnis mat ka hito kat kum ka core committee ko lada prime ne ila sim daga sinjam ka bangin lek gherau je ki yeng ki MLA daga bopen bor ye ki bade ban train no ban kren no halor kane kamat ka bah tong kam tong jam ka bade ban pembek balong kat kum kalenti jong ka an undai bangile bangi pressure bangin ha ki banle don bor henrei ni kren bet kat kum ko polisi ka bala dan hang tu nadu kak nais pa nyu pu ar ka bala kren chai ba job reservation policy ka dei kat kum ka jing bon pai undai bangi yashon ya kita para garo ki ba kindan stai kiru kidan na nongren bakinya ki kiru kidan na nongren ki ki henrei ka bangile ka dei kat kum kariti sensar jong kari India undai ra kata ka balong unconstitutional ki bala kan tho ki kat tongut kita ki reus tan ain ki reus ain ki ong ba ladangi dawa kalong unconstitutional tangi kwa ban ai ke jingkali ya ki kan ba hato lada hi ong ba kalong unconstitutional kani ko OM kamut kani kalawan durma hadu mentangi tip baka reservation policy ha jela jumi kadai tang office memorandum kabadon kam hiru ban review ban ram no mardar lum kumta kampoi ru tengah kwaru banjubak tam yo sembut menteri ba sistem tensong uong ba iba arden ikren ya kata ka indon jingwit banten ya keren ya star system hangtu ngi pau syai ba sembut menteri lek TBA ka polisi ka keren klaim dala ban pembe ya reservation polisi pimut lama ban pembe ya kata star kalong kamtam singi kon samla it sound very funny ba kitu kikren dakato ka lenti but menekane kalau ni ro jing kan tho no UMP tadi Dr. Amrin iba ki ong ba kani ka day tangga but politics ban job MDC ka VPP hoy kala bandai kumtar mla ban henrei ka NPP kadu kaju hi agenda kajing pa kam pentrai kam yo makaru dada kasmo desisya ba ka ijisya ka riba ka jindrio balay kam pambet ni ka deso konsel balay pa kam haamen no yiki kendan an ki bakar dada kismo hokta bari kong hampren ka belong ka basuk haban countari imat nadu ka irong si NPP ila kalabi idai ma bawanra ya kamat reservation ha ka bayad day baka baha puli kabalong illegal hapok gajala ko jangi hindi mga kren mga naskwa arnoy ki kong hampren ri dekan mau puli biang jaga to ka minutes hak arah jar khat pra ka ka fikran hapo assembly indai mo phi papan no boong yo konrat sangma ba ay kata ka assurance hadian bu juba bru phi ban siban bang em nginang pa ka clear cut ban sai ba nadu menala ban trai bat hakan no kom la ban trai kap hendrei ba inong pat benta isulong nyang ko ngo ka ba pau bit ba de halor kata ka nongrim ba nga kuntu yiki pat nong song ki konferensi ba pher kila dei ban borno iki MLA ki jongki khanang ba kapateng kan suk lum kumta kai ka banja inin tipsu kajing maham ta kalong ka ba shahi balada je ba arden ngan ban se isen ta kamat dekan mau ladi ingat drip baro kito ki MLA ru ken ngat drip kata kadai ka bah khamat do ka belangi la depan rai lada ka wan kajing penting kok tempan yangi ka hito inum salia ribom sila ti ar lati ru bandawai kum kanuksa ladangi yang ka hok wadu para da khot jingi dung sadung hadu khanyo tari ru hadjap tengen in ayu da finai sila ti ar lati dawa wat ashkuli ru re ha ka badai ka hok ka jongi pani ka hok ka ba lingba ka polisi ka ba kren sai ngan ban biang ni kren Islam pan ka bning khando ndrengi kren bet ya ka bakila dep penwandor ni ong tang ya katahi penbet ya kabali nginong bet kabali hendrei penbor yang ni ban ong usi ya ka tinong usiap kata nginong pedang dalai lero hakane ka pateng bat dekan mau ki pajar ki ban tip sai ki MLA ki dik sakri ki jongi ki ma habangila pa e ki
mensuangi buram kita ki MLA ki khun ki jongi ki da up line bagian wan bagian pedang buram teng ki sha yong hakami hakasiru bagian up ndrei mentai kumno ki kala dian kumne ki shat ki jek bendrio kedai stang hakani pa kani kedai kanjing stang pat nang to pat min sepumput ki we ki jing yakhi ke bajor ke bangin pendor susu ya kan ni ke sarkar lada tim sngap kamat ki jing ke berangwan nang ni kada kedai ke kerwo ke basai bat minum kendan hirup min pengkut ya ke bab ila stang boleh syukur